Kumta nga wad jingtip da lade hi, ym shym la don kano kano ka jingïarap. Te nga la nga peit YouTube ka don ka monetization. Te hadien katu pat ha ka snem 2017, ka dei ha ka 19 tarik jong February jong ka snem 2017, nga pyrshang ban shna ïa ka YouTube channel. Te ynda nga la shna ïa ka YouTube channel, nga la pyrshang ban learn na kitu ki jingshna, bad nga la dei lypa u nongshna film. Kumta nga tip kumno ban shna videos, kumno ban edit videos, kumta ter ter. Bad katnang slem nga dang experience. Uno uno u khynnah uba don ka sap, un ym duh, lada phi nang ban thaiñ jingthaiñ, ring da ka mobile, pyllait hapoh YouTube, pyllait serial da to jingthaiñ, ki briew ki kwah ban nang ban ïohi. Lada phi nang ban rwai, ring da ka video, nai donkam studio, nai pynlut pisa, pyrshang ban ring tang da ka mobile, nai jingtem, hynrei ki briew ka sap jong phi. Ka ki briew kin peit, haba ki briew kin peit, phin ïoh pisa. Te kano kano kaba phi leh, nga kheiñ ba ka kam kamai hi kaban suk hi, kamai online, ka dei YouTube. Facebook lehse ka kham jynjar, Instagram ka kham jynjar, kiwei kiwei ki social media ki kham jynjar, balei ngi hap donkam lak bad million ki views. Hynrei na YouTube pat naduh 100 views la kheiñ pisa. Te ka long kaei kaei ba suk, shu kham shim por khyndiat tang namar ban dap 1000 subscribers bad 4000 hours watch time. Tang kata hi ka lah ban shim por shi bnai ar bnai lane shi taïew ar taïew.